por shibjimen sngi in yo ke jeseng sermon nong pulis dang badwai Mr. Watbor Jingshai khar Jingruai Kerpang Miss Mebaris Kem Shangpliang nong kren temen besan M Alia ke jeseng kan thai jong balang magat nat trei kam khau kham kan penlong jeseng yalap khat nyu tri ujun sisa jai banwan hang ne po dispensary renja ha ga po nrishteng janmit nong yalam Reverend Enling Skor nong pulis dang badwai temen besan bilingwa nong yalap Reverend Anand Thapa la kerpa di prabangai ke di bala bania poisha kini ke jing sang yalap ke jing sang sakramen ke jing pen baptis jong ni ke kota kana ka arpusan tri ujun por spo buji minster kum ta ki prabangai ki ben jing thumur nora ki kuon ke jing pen baptis kin sungon ai ki kertang temen besan KNW Jones ke tri register balang Haneshwa ka arpu artri ujun kanang banyo bantho iki baptismal certificate sakapor babiang sungo bhabat tho shai de ki dak khrau lan ki capital letters ya ka kerteng kpa kerteng keme kerteng khuon shinrang ne ken thai sngikha bat jakasa namar ke jingplu no jong ka school KGP higher secondary school ha ka step arpu itri ume arja arpulai ka komiti balang kala yakut ban ai jingerap da ke jing aingu ka ban pediang ha ka arpu santri ujun kumta ki prabangai kin sobaban bu jingkan mau khanang ban kershan lang ye ki jingdan kam bekerki ha ga ban penya chaprang ye ki jingtai biang ye ka school bani kiwe ki jingdan kam Syai kasni kana ga jing practice jing ruai jing jeseng kena aga por sau buji jan met na ga benta ka program Women's Week arjar arpulai hai ni ga por ngan tun sngo gi jing ai bekar pang le opdiang ni ga tayo koi kalong yi ngla subhash ke general fund jongka balang arjar tengka koi kalong yi ngla subhash ke general fund shi ajar tengka koi kalong yi ngla subhash ke KGP girls higher secondary school san ajar tengka we prabangil ai subhan ke general fund jongka balang shi ajar tengka koi kalong yi ngla subhash kumpanai mission san spa tengka we prabangil ai subhash ka fund beduk jongka balang lai ajar tengka kumta ki jing ai bakar pang milai pedang ni thiu kilong baro khat arjar san spa tengka Ubrain kerkui prabangai be ie ji ba ai gini jing ai kerpang baru gi berduai nam ta kampusang hagani kapor ngin mani you play de ki jing ai ngo jongi paraga ju kapor ngin yo special number na Mr. Banshan Kharkongor hadin kata kerpat ya Mr. CS Khar rang ba balang banduai bu blain pengentang jing ai ngo kini lo jupuna Teng jong jen roi ka dei ski kadu hello check
Om
Tong ini pai sublek si doai. Ublei ubak pa jongi ubahab neng. Ubalong tenrai jongi jingker ku gi jongi. Ngiangu ya me ablei. Habangila kum dia ban kiu sika yeng ga bakentang ga jong me. Rengkat bat kini gi jing ai. Ki ben ai nang takakam ga bakrau ga jong me. Ngiduai ablei nam takajing rengkat ga jong me. Bat la ka jong ka balang ka badon ki benta ka bakrau ban penya ya ka kam ka bakrau ka jong ka nam ta ki mission phil ka bon ki jong ka ki yeng mani ki yeng jong ka balang ki badon ha ka leng ki jaka ki ba ka balang ka don ka project ka bakrau ngiduai ru ablei na ka benta ki rempei jong ki yeng ka stan Kiai ai nam tau kau kham u jong ki lang ba ka jing penya jong ka jing seng kan thei hoi kan rat op ha ka long si banta nam ta ka jing ai ka bakrau ka jong ki ek pan krau i ka teng ka bakhuj ka jong me kar khu ye ki rampe yeng ka stan paro baman the sei ko kan rat op ha ye ki jing kar khu ki bakrau Hapo jong ki yeng bat ki rempe yeng kestan ki jong i paro. Hoi ablei hakan nakapor ki duai. Nakabenta ki khun samla ki ba ai ding jong i. Ya ki jing ruai ki ba pen kan mau yang i. Bangin long ki ba pen kre. Haki jing yai lenti ki jong i hakan nakapor dei. Ngiduai ablei ba manis nei. Ya bon kesan bor ya ki haga jeng long samla. Bakin nang lapan pen krau ya kerteng ba kuj ke jong me. Lang ba ke jeng ruai ki jong ki. Bat lang ba kasap ke bakidon. Ablei ngiwan man bu kerpang haga ne kapor. Yu syakri ba i jong i pastor. Ibadon ni ke benta ke bakrau ya ke bensam ya ke kubor pedeng jong i ne kapor. Ngiduai ablei medis nei. Yaban kerjaan bor ye i hapadeng gijing bon ki kam ki baidon kami man pendep apa jong ka balang bat kumju jong ka district ke presteri bat jong ka sinot ru kumju ngiduai ablei man kerjaan bor ye i ko kenrat apa wat hapadeng gijing bon kam ka jong i kerjaan bor ye i ka yeng ka sem ki jong i paro ki khon ki ti ru kumju Bada kan ke por ab ke suah bangin yos ngau ya ke kubor. Nakak tien ka bakhuj ke jong me. Pandap di lo jong men siem bakhuj. Bangila ban yos ngau ya ka ko konrad apa. Bahkan long ka bor bat ke atyar. Haki dok nuot ki batlot ki jongi. Ngau yang ia blei ki kot kerpa jongi. Hakor teng jisu ngipan. Amen. Hasya bingin yo macam skor yang tiang kerja beling an khot dia kapes worship team juga balang kanyalam yang i jeruhai nurhamen siem bat kre kita nur kejongi bingin pediang ya tiang kerja beling Tasai sian nginai ngoi blay bagi lala man poi panca. Kaya yang bakentang kejong bagi nyok man syakri laluan ya ka kerteng kejong hakni kapor ngakerpat ingi paro in cimtalang nakasur ka bajam habang in snok tilang ya kejing ruai
keba arspa prapun rio bar arspa knai pun rio nak barim arspa prapun rio kin sawan lamba jengkerku nakar pa ni barong yang lang ni kapon simtalang Kinsawan lamba jengkerku kumbala kular utrai ayom syong pengat kenwan ru bau nong penemu ai lamba jengkerku lamba jengkerku giwan jing jao jing is nay la juman teyu lambangi kerpan kensawan lamba jingker ku mensim ki brewan penyan bentangi pelawan ni kerdo bentayu jisugiwan lamba jengkerku ngiwan jingjau jingis day lajuman diyu lambangi kerpan kensawan lamba jengkerku hangito tejur atra mentangi terang baniwan syo lamba jengkerku ngiwan lamba jengker intam penjam syut lamba jengkerku ngiwan jingjau jingis day lajuman teyu lambangi kerpan kensawan lamba jengkerku atau ay bentangin man bentangi pelawangi kerdo mentayu jisugiwan lamba jengkerku giwan jingjau jingis day lajuman teyu lambangi kerpan lamba jengkerku giwan jingjau jingis day lajuman teyu lambangi kerpan cipta biar sisian lamba jengkerku ngiwan jingjau jingis teyu lambangi kerpan cipta biar sisian kani ke jingrai hakisur jong jingduai lakil oya ngakiwan ka ban marwenga yalengo hapdengkiku slai ngajukwa yakin jingmen blahe cinta yang sesin lakil ya ngakiwan ka ban marwenga
ya lingo hap dengkiku selai ngaju qua yakin jing kemen blaheno abangan yo tangu Jisu jing im hon dengan sa shem usli jing shai day tang bau baru keluar ka Bethlehem usli jing shai day tang bau baru keluar ka Bethlehem lagi jing yan berthei sao dong đáp ca út ca chào man hà bám bê yut tiêu bán bốn rong ya u sha ben ban ngam ba nhật ben jama ban yo ban yo yu Jisu kodor tang ya u marway ngamon ulong tiêu li đi ca bên thor bát tiêu cu làm ca Sharon ulong tiêu li đi ca bên thor bát tiêu cu làm ca Sharon anda poi sha karibasong ngan sa apa ka jing khang là đàn pa xiao tăng u Jisu khơi đón đèn than sa plewang baru pan nong ruangan yaso angel ru ki don hang ta Jisu kodor tang u Jisu kan ya long jing rong jong nga Jisu kodor tang u Jisu kan ya long jing rua jong nga barupan nong ruangan yaso angel ru gidon hang ta Jisu kodor tang u Jisu kan ya long jing rua jong nga Jisu kodor tang u Jisu kan ya long jing rua jong nga habang isimta say sin bad upan nong ruangan ya so angel ru Jisu kodor tang u Jisu kan ya long jing rua jong nga Jisu kodor tang u Jisu kan ya long jing rua jong nga năm tập về Ngai ku blai I
ba alan Victor Lingdo ba lam ngi ba puli na ting jo blay ba jing duai e ba banshan kar kungor bat ki perlok ki belai jerwai ke bagarpang bagi sap kilen buli belai ki yang ba balang si zakhar bala ngentang ya ki jing ai jing iskam jo blay bat kerpang ya ka praise and worship team jong ka balang ka ba jupan rahem ka ba ra ki men sim ki jongi lingba ki jingruai bopun khre ki donut ki jongi ki jingmut ki jongi ban pediang yang keting jong blay blin kurhu ya je sakri ka bakol dor borok ki la ai ha ga ni ka je sing ki teman besan ba iet ki jongi ki hot committee balang bat ki para mengiet borok ndu ki long pa ki long mi ki pelok samla ngai ko blay phi ko teng jung trai bono ne ba iet jongi u Jesu Christ la shania hanga hakani kan opai sngi ban ai ya ka ji hikai shongton rai ka doctrinal teaching ka bang ka balang ngila persang ling ba jogni ki snem ban ai ki ji hikai ka bon long ka jing montoy ka bon long ka jing kerhu yingi kum ki khun jong ka balang bangintip ya gi sha jong khtin ka jong blay bat aba ai ya ka doctrinal teaching ka ji hikai kan khamshim ya ka por na ki jeseng ki be jeseng bolong man ka sande maka dai ka jing hikai kum tanga karpat ya phi ki paramit be it be phen ya sha bat nga mga kermen ba ni jing khre kan long ka jing kerku don shibun ki je kai shonton rai ki bala per shonurem na khting ka jong blay bat ka we na ki je kai shonton rai ka de ka badon hakti jong blay na do testament barim hadu testament thamai ka de ka covenant theology but hapo jong ni ka covenant theology ka mut ka jing hikai ka be de bat ka jing te jutang ka we na ki jing kai ki badon hapo jong ka ni ka covenant theology le jing kai pa jing te jutang ka de ka jing long senran discipleship ka ba sngo ko long ka benta ka badon kam bha ban pen kan mau yangi kum ki banget kum ki khon jong ka balang kham tam ha ni sngi ka bangi ngi em bat kum ta ka phang jong ka ne je kai shoton rai ka long ka jing long senran la ni discipleship ka jing mut jong tien senran discipleship Oxford Dictionary ka batai kumni ka kantien senran ka wan nakhtien Latin disciples ka bamut unong sha hikai ka tho yakinong buot jong Chris hakapor budang don hakaperthai kum balong ki khat armut ki senran ne ka tho ru yakinong buot jong uno hikai unong yalam ne ya kasan perkhat haka phareng la tho kumni the word disciple comes from the Latin word discipulus which basically means learner. It refers to the follower of Christ during his life like the 12 apostles. It also means a follower of a teacher, leader or philosophy. Ka New International Bible Dictionary ka batai kumni hakatin pareng swa natang alapan kalakasi ya ka disciple hakatin Greek mathetes kaumut a learner uno hikai. The word implies the acceptance in mind and life of the views and practices of the teacher. In the New Testament it means in the widest sense those who accept the teaching of anyone, like the disciples of John the Baptist, the Pharisees, Moses,
Usually, however, it refers to the adherents of Jesus. Sometimes it refers to the 12 apostles, but more often simply to Christians. Followers of Jesus were called Christians since the founding of the church at Antioch. Kata kapakaong ka New International Version Bible Dictionary. Hakasi kaktian senran disciple kamut bapediang da kajing mut jing berkhat bat kajing imhi yaki ktien hikai baja kikam jong no hikai ha kata semen batmai katho ya uno bapediang ya kajing hikai jong no kum senran jong Yohanes no baptis jong ki Pharisee bat ki jong Moses la shisha ka kham thoru ya kinong buat ki bayang skam triang ha kijekai Yesus Kristus kidan ki por bukat ho ya ki kharot kisunran hanrai khambun sien kene kenten kat ho ya ki Kristan kabamut kinong buat ne kisunran jong Yesus Kristus kum balakhot ya ki nado ka por balasdang ya ka balang ha kasnong Antioch ukisi Abraham hakakot kabutho kabagarteng the cost of discipleship ulaong haktian pareng shwa a disciple is one who lives with a commitment to Christ, a commitment that makes a difference to the life and relationships and goals of that person. Wong shosho discipleship is not a rule of faith but is a life of ultimate trust in God. Hakakasi usenran uday baim kajing im kabaai tilut hau Kris kajing aiti kabawan ra ya kajing kela ha kajing im kijing adai bat kathong jong tau brio kajing long senran pat kam dei ka ai ne dustur jong kajing nget hanrei kadai kajing im kaba shania teli tang hau blei ngakar men bagini kajing batai ya kajing mut jong kentir senran kenyarap yangi habangi persyang barsung thu ya kijingmut kibau jisu udon habuwong jar ubamon banwan buat nadien jonga ai bun len yeladi badun ba ila kading puna badun buat yanga haka gospel kedu Matius khandri afusau latho lada uno ru umon ha gospel ku Lukas khandai kelnong atulai kat khot la tho la da uno ru umon banwan buat nadin jonga un len yeldi bun ra ila kadifna ala kasngi badun buat yanga kini ki kentien jar ubamon ni la da uno umon lesitin pareng labun kala those who are willing ki kren ya ka wei ka jisha Syapang kajing khot uji su sya kajing long senran. Bat kata kalong uji su penbor ya nu uban nget hau. Ban pediang ya ku punong penim bashimet personal savior. Ban ko ngu ya kijikai jo. Ha kata sama samai ha ka bedai bakani kebenta uji su su khot. La kalong ya kikaran senran. La kalong ya tu samla ubarius pa ni kajing khot ya uapsol pol kasyong ha kamon jongki kalong kumju ru yangi Kristan ngidon hang ni namar bagi langit hau jisu kambun nangi ngiwan nak yang kisam ki balong Kristan lakha yangi hakayeng Kristan lapun optis yangi Henry ngin long ne em kisunran basisha jong kasyong ha kamon jongi don art ligi kerdok ngihap banjet hi nangnu ban busut ujisu te u shuong tu busut lingba yaga kerdok kabakhim maches nyo kharlai bakasa gidkhot ya kabami na kabangi pendon kam yala ka jong ka mon lini ka consequence jong kata ka jing mi jong kata ka rai jongi te ngimla banjir ka jing thmu jong ni ka jekai ka long
Babaro ki badon hakani ke jeseng en ong ngamon nenga kwa daga donut baro daga mensim baro daga jingmut baro badaka bor baro banlong kisenran jong ujisu tu bleun ai bor yengi bangin le kumta ngako ban biang ihtien jar ubamon ne uta ubamon ban batai so kamut bu blei ujisu u ai hangi yakamon balai luj kamon balai luj banjit ka free will kam dei ka jing penbor ya no balong kisenran ke jong Yesus Kristus tane sisien balong kisenran jong Yesus Kristus kidon ki an kidon ki kendon ke bangi hab ban but ke bangi hab ban bendep kabal dari bakala tang hendak ru kan penduk no yengi nakata kedan kisenran ke jong Yesus Kristus barba Yesus ukhot syaka jinglong senran ukwa bangin ai sispa nak hispa jong gaji em gojongi ngashim yang no sa jong tu samlau baru spa bawan hau Yesus uong ko no kai babha ayu kade nga bangan le bangan yo gaji mamjukut Yesus uong tu sumar ki hukum ki jong belai ki bakum no kitab ki hukum Yesus uong itu ki sipo hukum ki balat kho kitab Exodus lang bar pho uni usamlau og yakini ki hukum nado badang rit ngampat pen khen ka weiru nado badang rit ngampat pen khen ka weir ko hukum uji sula sutnat ulas dokumen nomor khamnyar bandan kum kita ki brieu hak partai ki ba khlempat pen khen ka weiru ko hukum nado badang rit uni tul de unong but ubhisha jong bele uji suong ngakwa men long unong but jonga kilet dia no baro ka medon sawan ban but yanga utau samla ondau la perkhat sipor usngo baka than kata ka jeng khot jong uji supres ban ailut barok budon lana jen bu uji su lapan lese sanpo nak hispa lani prapo nak hispa lani henropo nak hispa ngamadukan kampun suk yau ni usamla ban rai henriu Yesus pan hispa nak hispa jong ki ai baro ki bodon komot ka jing im jong u baro par uni usamla ulap haidin ong te jong bele ngasi mundur bu Yesus lesi ong te mat dadon khat langut ubyang mak sendang gadon khat ar kumuni usamla bagan sai uni tu badi badan hani ka tim jonga yau ni di macam ni ban rai ka gospel sekali ke perthai mlong berkata jiu nyok ni kumni usamla ten rei habau phaidin ujisu uburom ya ka jing jit jong ni usamla sim lek bot de sim ong sim khro yu alise wan ban bot yanga tia ka rai ban long kisan ran jong Yesus Kristus ujisu ai ya ka jing lu ngi bagin jit tangba ngim long lai lut ban jit ya ka eka ban mi ya ka consequence jong kata ka jing jit jongi namar ladangi jit balong senran Joseph Chris ngi haban im kumba kadai yu senran ban im bat ka bainong kolong ka bakhrau ladang ngim jit balong senran kemut ki ai ki kendon jong ka jilo senran kimte kim khum yangi ngila ban im kat bang isuman ban im tangba kabakut jong kataru kalong pat kajing jenjar kabakhrau hadu kata-kata ya kata ti ngimla ban penkela kan gujing jit jongi kumta kabam jukut kan long ya kita gimamon uji su ai lai teliki kendon nela robon ong ki qualification ki criteria ni ki qualification kajing bit ki badai ban buat perking ni ban pen bit pen biang kabanung kong wong len yela di kabar uji su wong ba yela di pernah hala kesengi kabalai wong buat ya uji su ni buat yanga uji su khtian ju wong tu buat yanga kabanung kong len yela di
deny yourself kaparing. Thomas Hale kunthok kumni haktin paring. Self-denial means that to follow Christ, a person must give up his own desires and live according to Christ's desires. We must deny our own pleasure, our own advantage, our own comfort. Kajing len ladi kamut bosunran u Chris, uday ban eno ilagi jingkwa, ban im kat bakum kat kum kamon jong u. Ngide ban len no ya kajing throw, ban penso bhai ladi, kajing kwa mentoy ladi, bat kajing im kababerkat, ban pensuk, ban penkemen ya ladi. Ukisi Abraham ukran kumni hakaparing. Each one of us is very conscious of his or her own self and wishes to preserve the self at all costs. However, our anxiety for self-preservation leads to self-centered, selfishness, and a complete preoccupation with one's own self. So Jesus was asking for a new orientation to our life and our relationships, a new orientation by which all our relationships, our values, our priorities are not based on self-preservation, but Christ-centered. Hagakasi, uway pa uway nangi, un persyang da kumno ru ban kentiyo ya kamaladi, ban perkat tang kumno ban bit ban biang iladi, bat kat ba dang yele ban kot syang di kathong, kamaka kay lampan ban syaka jinglong hangame, kajing kwan lalot, bat kamang karyang. Kumta ujisu kwa bagian perkat temai, hakajene bagajing im jongi shimet, bat hakajene bat kibai pat, habu ong len yeladi. Kani kajing perkat temai, kalong bagajing im, bat ki ai barok ki basno barka, ki bayasno barka, kim de ban pensyong nurim ha kamaladi, Henry ha ukris. Ketika nature bu beri berkat yaldi, ban penbit dan biang yaldi, ban berkat tang yaldi. Kedau jisuong kekerkum kebaar, iit yang permajan kumba iit yaldi. Namar beri iit shwa yaldi, shabun iit yano. Ban kedau kajing mah ba iit tan yaldi. Kawan rak kembal thok mentan. Ia kajing berkat tang sepang yaldi. Kajing sorong, kajing nang tak mangkar yang kahangame. Tang siapang jonga klamur hat sui kuipat habau jisu ong len yaladi kamut len no kita borok kajib hat sipang yaladi reban im kajing im kabakat kum kajing kwa jong kuris lenik bupen syong norim hau kuris kabashane hau kuris usi Graham Swift ong kumni hapatin paring. An attitude of self-denial means the complete dethronement of self, that the life may be Christ-centered. In relation to his Lord, a person will follow in submission to his will. Kajing kot sya kajing len yaladi hakasi, kamut kajing peniharket kebapura, nadong sadong yakamaladi. Kanang bau kuris un yo long upedeng jong kajing im. Hakajede bu utrai, ubriu ubalen yaladi, un buat dag bapendamlut ha kamon jong kamon jong kuris kamut. Da kabaya kubur lang bat kisikri ubelai ke belakan thok haneng. Hale, kisi Abraham, Swift. Ngadan ban rap langkum ni. Kebanungkong. La ubri utrang kat no noru ban penso bahai ladi. Hanreh bau la pediang bau di usenran. Ukloi ban ong em ya kijing sobha. Ban eno ya kata ka bau utrang. Nakabentaban bersobha yo Chris. Man lakasngi kendon bet kijing penikwa babunjat jong aperthe. Ki balak banwan na ki parlok. Hage kapulie. Ni hage katurai ki peers ki colleagues. Ni ki jibensoy ki bami hi na kajing mut jing perkhat. Lani kesenran ujisu. Kin ong em. La kalong kumno ru. Ki it yau jisu bat kim kwa dalele ru banyat shabar nakamon jong ki phet yap no nagijing kwa brai jong
kajilong samla ni kajing ko obrai jong kajing hi kebong ar Timothy ar puar kebaar karukom perkhat kumno ban penbit penbiang iladi kade kajing long kabadon lupa hau brio kamanga bat kajonga kaladon lupa nadu basdang kajing im nadu badang lung kajing im kam long kabasuk ban penhiarak het ya kane karukom perkhat na kajing im jongi puson prabaget syapang kane ngong kamlong kabasuk ban penhiarak het ban dithrone ya kani karukom perkhat syapang iladi bakadi kawai na kidi mengyang ibu krautam ki bakhanglat belong kesendan ke bihisya ke jong uji sukres hanrai kesendan uji su kinut ban ong kum baong absol pol namar yanga ban im kalong ukres uang susu ban yap ru kalong kajing mentoy uang susu hanrai kita ki balong kajing mentoy yanga ya kini ngalanya ka jingdo nak mentau ukres nak mentau ju ngaladu no yaki baro ban nganyau senrum yaki uni upol ba pinda puli ke Filipin lah ni upra ngade Parsi nang Parsi uju nakiju nang ta ngade ubashrhem haka nemju ude ubala puli beniak ba ubala shong school ka jong ugamalial uwe ni no hikai jong ka we ni ki rabbinical school ka school ka hikai ki rabai ki rabi la ni ki farisi ha Jerusalem ba ude unong ben ya ka balang ru uni la asya badan ka we pakanyam ka bayalap spang ujisu ha ubayap ha di fana antau balmi pat la asya ban ibang ni kanyam kasdang man kira song udapan da kabor ban let ban penduk pendamno ya ni kanyam thamai hari habo ulai shem ya ujisu santi Damaskus ubala thau thamai ya kajing im jo u baropar uong yang aban im menta kalau kris kabamut bak identity jonga menta kam desi manga upol hari ukris ngaim nam ta jong ukris ngadi unong but jong ukris tang kata kalabiang ledak bersai katip yang bangari usun ranjong ujit kata kalabiang kelak belum kan mau su yaki berim ki jonga ngaram kan mau su kita ngam nyau kor su kita wong nganyau senrum nganyau kajing du wong senrum kumut kinyut kita ki bro ki bajong jong keperthai nadu bangalai syami utrai jong au Jesus kita ki dikinting ki jong upol kebalai haba keren sipang kebalan yel dia kawai ke jai kai hakatas mai kebadan ke jiesno ke bajan bha kedis pang ke jing long merau hau kris latho pim jutip baha uba pila IT no iladi kum ki merau ya kaban ko ngu pilong ki merau ken hau ta ba pi ko ngu ya ki jong ka pop sya ka jing yap lani ki jong ka jing ngu sya ka hok si sin balong senran jong Jesus de syotang bangilong kinong but ki follower li kinong sya kai ngilalang kum ki merauhi ki ba pendem lo jel dia hakamon ka jong u Jesus kum ki merau ong upol ki merau hauta ubagi ko ngu tiang ni ol dah ladangi ko ngu yu syaitan ya kapop kemud kata kajing long merau ji kan peniap jangi ladangi la syate skom kapop ha kajing dum haus im jong kajing dum hanre lada ngilong ki merau jong kajing ngu hau Jesus kanya lami ska hok le dabu dawi kitien sya kajing im bam jukut susu la tho la sius pa ken ya pi da kador te wat long pi ki merau jong ki brio la sius pa da kador ujisu habu la khat sya kajing long sendran udah ujisu bala yap halor dong dikuna ubala siu da kador ka barem da kasnam ka jung ban sius pa yang ki brio ti haba ngijit ong manager moman habangitan kamu ong ngamon ngate ngamon banjit yo jisu bangalong sunran jong ngalong morau jong Jesus kamut ngamlong si morau jong kibriyo hangno haba ngadon da simlang tur khot ong hanrenga pensitom khop ya lakamet bangai lam morau ka ken yo kumnur ngan jalong yala di ubalakan tajno kata di septi nga jo pol onro bakalok sunran jong Jesus ngadi morau
jong jikum deh jong kibriu kamu adon hak no hak jaga puli hasong tau hak jaga tray kawan ka bor ngade ban le ngaso thu bakata ka dei persya yang jikai ke jong jukris ngong ngandom long merau jong kibriu kilaban penjot yang kilaban penyap yang kilaban le snew yang uji so uji tieng ya kita ibu pesnew ya kamet hari kamsip ting ibu tahu balaban pesnew bat met ban penyap bat met bat mersiem long umrau jong kris ngan im kum to umrau ngam sule ran ban khot merau ban khot slave ban khot merau yela di namar ngari umrau jong sim jong utrai jong kitrai namar tang ma u bala abanya lambe ya ka jing im shadu ka bogut baca ka jing im ka bam jukut basau kesenran uji su ki bakloi ban len yela di man ka khep jong jing kili la di kai ka boji su on le. What would Jesus do? Dan sibun kisah melapuli ya keleng berthai penlong ya kini kejing keli kamoto kejing mojongki. Kami nak kejing terang jongki berpenan buram Yesus Kristus. Kini hangat kedadai kamoto jong Petrus, we honest berupol, but kiwei kisunran. Kini kedai kemumen kebaklan mahakaleng ke Europe ber Amerika. Hakatu ones nem, lakum ba arhus nem tam mentah. Kejing khot ya pi kum ya piru kalong bapin kloy ban ong nadu kani kasngi. What would Jesus do? Di tang sunran ki ba kloy ban ong hooi. Dag ba khmi shau Jisu unong penlong bunong bejanai ya ka jinget jongi. Kemudian balik kini kitin what would Jesus do ngan sim dat ban batai. Lani ka ai ka boju su on le kata ka jikli ka ai ka boju su on le. Ka mo hakano ka jesem ji kendo jodim ki live situation ka ji kendo jong ka jingim. Namar bang adi usun ran jong Yesus Kristus ngalapuli ni ketingin jong belai mengatip ke jikai jong Yesus Kristus sipang kajing im dia apa ki wan ki khap jo dia ki ba ki jing pensoi ni ki wei pat ki kam ki bangade ban sim ya karai ngakeli uji su on le kemudian laudan hakani ka por lada udi ban pong ya ka ti jong ada ka ban ki pensoi uji su on le kemudian tidak babu ya tak kajeli utau kali urai Jisu uong kum ni tengaru ngan le kum ta kembau Jisu uong ladan ki basion ya pi ki bala sni pi Jisu uong kum no tu e ki basion ya pi duai nam ta ki bala ben pi ngar gon le kum ju rau Jisu uong habi aisen ai no dah ti kaman watip bakti ka diang WhatsApp bakti diang tip kamu muat WhatsApp bagi beriu kentip bagi beriu kenyero ani kajing bah jong pi kajing sebun jong pi nai le kum ta ai ka bajar bau belai bai i pi le bajar un anong pi ka bapau tengaru ngan le kum ta bat ki wei ke je kai badan sibur ti belai ka ba ngim dum dan por ban ya pej ya kita baro tika wei ni kai jong sa di ban len ya tadi kat ba om parla banan jadi kat ba om parla ba penihar khet ya ka jing long hakame ya ka jim khatang sepang tadi nganum la ban long sunran jong Yesus Kristus ba kanu sa ba khrau tam no jing long bu Jisu ya di khet jo ka beneng Filipi kal nong ba ar khot ka basan haduk khot ba fra ya ka buram jo ka beneng ya ka jing long belai uwan sim jing long brio da sim ya ka dur merau ong pol Filipi ulapen kongo ila di hadu ka jing yap hlo ka ding pnakan Jisu urale kam ju tengaru kum sunran ngade ben sudai ladi ngantangan bud yau Yesus Kristus ngan ngadong hoot ngan pech yau Yesus Kristus unong punlong unong bejanai jong ka jinget jongi e winu sa bisa ban ai lo ha keren pang balan je ladi le deny yourself modur lada pidan kuno no ka jing sito Muhammad ka jong pi ma ngasim da mau subuh ngapang ton be pang pi pang bangas ha le singa don kejing pang sini ngampa don kin minta mo duai bandung banganum don pang sini ti tambang adi bru babang han bam rasgula man kasngi ngahab yo rasgula ben hable bisi dari banyak rasgula ngantang akhir ngora sasi yang de rasgula mangabang bam rasgula ti doktor ti wong pesini pimlong bam rasgula syu nomor ba pin bam rasgula ti kan kata unung mo bam syu rasgula sibun di sini hidup seteng pela ndri undong wat bam rasgula syu tang bau doktor pati umla banwan but em ngapis nendu mentah sengi pasor min namar bab ban penting kena ba penum bam rasgula syu
ngan wan ya pidang sama sekitia ha do demi ngan syong sa pi ngan buat pi kaca pi le kenang ba penting kenal pinum ba maruf lasyo ban le ta tu num la ti habi e kamon jonga bangan rai ngabam nang ba maruf la ka syong ka jimur khat jonga ngakwa ngan ba maruf la nglasu ka e ka ban janang tang ngamla pen kelai ka ban jan dang abam til dangam ba ngatip ka e ka ban ja ka balan jel di kemun ngong em dangala irus kala bai bangkan no kanu kala jauh dut mulong su ta bang be em ngamlong man ba mulong su ban ba namar ngah ban len jel di la ngabang hadu kata kata bat ka man sim ka kwa rus kala habayo thia ru nga posni rus kala tambah mulong su ban ba kalau ngota bakti jong ble habalong sunran jong sikris kedan ki an kenun ki subu tang bagi bagas nat ban le tang bagalong sunran jong sikris ngamla su ban le de ki khmat jong ki snat ban pej yekno kono ke bajak lia ki ba auria pornografi ki ba kibun ki long kibri long adik teknis ni tambang nomor bangalajit bolong ngalajit dalade bolong sunran jong sikris ngamle su ya kita bat ki wei ki jing mlien ki basniu kalau belum kerja katrai, kerja kapuli, hang no hono. Kanu kanu bangale, bangatip kelong persyak kerja kai Yesus. Ngau what would Jesus do? But ngaru ngan lek kemju. Lani nganum lek syu. Ya kita bak mesim juga terang namar bolong sunran ju Yesus. Kabar ba ila kading pernah hala kesni. Kading pernah kading syap jong kajing it. Kabakloi ban IT ladi. Sacrificial love. Bat keberkan mau yangi ya kajing kordet ba kajing yap jong Yesus Kristus. Kadik pernah kadik syap jong kabor kabapan im bat sius pa yangi nakapop. Kadai ru kasyap jong kajing syak leran bat kajing rkheben ha kaperthai. Markos ukuran hakasin kabane ko nga sapang kading pernah ha kani kadkhot. Nah mai kadkhot mo. Markos kalnang bepragat khot ka balai pusau ba balai pusan kahimarum ka pendon kam dak ni kurkom ban rai peniap ye kitu kiba kasyam bagi di kinong kam sniu khamtam ki baile persya ki hima ka jingyap da basa sya narfna nalor ka basa sya narfna kinong kam sniu ki dairu ban ba yala ka di pna sya ka jaka balabu ban sa narfna yaki kum tahabu jisu ong ikinong bu jong u bakidai ban ba ila kadi pna kamut tang kani ya kani kawai kidi ban long gi bakloi ban sya sitom bat syayap na kabenta jong u uditi niles ul ong kum ni ngan pulis ka pareng don't confuse the command for taking up the cross or bearing the cross with ordinary suffering which is the common thing with all of us. That is, if you have a backache, don't say it is a cross. For some kind of sickness, don't say this is my cross. Every human being has to bear this suffering as part of their life. Certainly we can find some meaning for our suffering in the cross. But the specific command for bearing the cross is not about our common sufferings, but it is about the pain and the suffering caused to you when you try to love Jesus with your whole life. What so thuk baklai kajing khot ban ba ila kading pna bagijing pang jistom kibang ya kenduk nakapor Singapore. Kani kamut bahaba hipang kesengkai wat ong bagade gedi pna hiba. Ni pikit kanu kanu kucing pang. Kataru kamde gedi pna ong ni unong tho. La sisha om dan ko ubri ubalat na kibuk ni kucing pang baji sistem. Bat sirkom kidon hi kajede katuk ni bagade pna. Hade kajing khot ban ba ela gedi pna kadai syapang kabasya sistem. Bagajing kordet kabangedai ban mat habangi persyang ban id yau jisu da kajing im jongi baropar ban habangi persyang ban id yau jisu da kajing jongi baropar de hang ta bang haban ba ela kajong kedi pna namar ba kapertai kasyun id yau jisu kababa ela kedi pna kam dairu kabadeng ya gidi pernah ban pitnat dikurit di kamet kapat kumbeton ki samla ki badeng haki skor haki khmut hau rendang ne ki badro tatu haki banta kamet
jong kamet dak dik pena kata kamut baba dik pena kam dai ru baba dik pena ukris namar omdan bala ban ba dik pena jong u Kelaju berhat di sak sistem bajeng yap jong u ya bangajukren nak por khamtam ke jise sakramen ya ka bangan umong su ni ya ka jing sya jong u iki prek di basa yu ya ka pas nyat sya ka bala prung khli jong u ya ka jing sya jong u omdan menu bala ban pir sobut kam dai ru kumbadan kiken huon balang kumbadan kiken huon balang ki bale ka singut Friday ngasu ong lusen dokumentari Discovery Channel ngam bidan yang bapet ngalapet la kham slam sisin nadu kipor ki ba ngampat long pastor ngalai ya kan dokumentari ngadang di politology ketukur kom ka ba hapo Philippines santas Mexico ka ba ka singut Friday kidan ketukur ceremony ka ba kijit ya wi khot balang ban ba ya di puna ban ba ya di puna na ka jaga ka bagi bu hadu ka jaga ka bansa sa narna kelong kumbari nak kumbaripit biang ikatu ka bale uji sukres bagadang ka jinget kata ka jinget jongki ba kitu ki bakoloi bodong to mentau senam dei manga kinum penbor hap volunteer hi nganlong manga kiong kitu kilayo baja ka jing im jukut namar balai kilaba yang kiskar yang jingmong jong jisu kamet jongki kamut nadu bagi ba dipna bagi jisa sempat bagi jing ba dipna ngada poi haja ka masang dipna nang ta kisa de prek kisya tu kata ka dikom ka bakile dasim berhar kelamut di ban ba kuma ba di pna baba di pna jong jisu ban sya hadu kata andre ka jing per kalong ba hakitu ki hakatu program bang pet ke ambulans bat ki paramedical ke dan lupa hajan tu utang suksa utang la aksi ka ban sula asyuk buubut ki penahap no ke dalam hospital ti kata ke per sibon ba nak buju susah nama rabai sya su temtan ambulans temtan paramedical lang ban hajan ban ti hadu ban dadgut mensim takara umla ban but umla ban ba na jong jiru ka ding ba hi ialah ka jong ka ding pernah namar kata habe kerana kan ikajeng khot uji su kolong bodong kambing ban suthu igini Indonesia banengkong sisin bangala kloi bonlong kesenran uji su uladai una penim basimet ya kajeng im jonga udai uperlok ubajan jonga ubanga i da kajeng im baropar namar jong ngam snow septieng ladadei banyat marwe ngayeng hakaliang jong ban ngan le ya kamon jong laha ka jakatrei ka jakapuli national athau ngakloi ban yaisha ya kijing kren ben ya kijing sha pharap ngalakut jingmut ban bu yau jisu khamane jonga jing im jonga ban ong tin jble babaro kibamon ban im rublai hau kris jisu kinsha le ben ki kristan ka baar ki basothu ya ka dor ka jingong sunran ki ba ila ka dipna namar ki sotu haduk anu boblai uiet yaki kisngau thu bade gadik pena ka balapan im yaki nak pop bat ki kloy banya selok haji sak sitom jong u jisu fellowship in suffering da ka ba persang ban im ka jing im ka ba burom bat nyokor yu ngi filipi la sipo galatia ar po ka ba upol uang bala khot yangi bangin nang ji selok haji sak sitom mo jukris galatia ar po upol uang yang ngala sak narfna bu kris re ngaim re omshu manga waim ukris ubaim hapo jonga kumba uji sulasya ngarwan sya on sanar na nga khnang bak kanyap no kajing im jonga kajing long jonga kahangame jonga kanyap no baka basa kan long ko mene tang ka identity Kristen bangade unong but jong uji ngaim tambo om dai shu manga ba mo upol hana ukris ubaim hapo jonga I live but not me it is Christ who lives within me kabalai ujisu ulong bak berthaikan shun iksenran jong yonis khanyo khatsau naduki por bojisu udang ya hani kasla berthai hagapor kabalang kabanengkong bat hadu menta ka berthai ka shun yai kristan kimi thu ik jinja kaleng berthai ki gisngi so phala bor hapdeng
kijing tenju ki memeding dang di bakloi ban ba yalah kadik pernah hadu ka bukut jong kajing im kaca bengi pai kajing penstom ben Kristan kadon kalau dan ki por jong Jisu kajing shun yo Jisu ki nong bu jo ha por ka balang ka benengkong kajing sya penstom ben jong Kristan ngasai pio sungu ki khana kumno ba khlau ko jong sim pat sha neru habu ya bam subah ka bangkwet kajing khawai bat ki bakrau batri jong kahima uthau ki paya saudara-saudara ko jong kamadan nang ta ute dia ki Kristan ki bala pre lengkhuj ha kita ki paya ki pos nang ta kulan phnyang ki u aiding ye ki bakin longkum ki dong musa ba pensyai ya kata kaja ka bangkwet nang ta la khai khli Kristan lawak khli surok khna ba kalong nuksa ba ki beriu kin nom shlan shu ban pediang ya kaniam Kristan nang ta ban entertain ya ki bakrau batri ki penyelekai ya ki sing ki bu ki berat ki Kristan ha tu ka arana ki pelat du sing boon patar lengkot lenghai yaki tanai ka balang ka jong belai kaya roy man kesni kitan Kristan di bakloi ban ba iri nah du bukut jong ka jing im jong ki kitu ki saungut ki tinis boy ngasai ngala ai kini dong sangan ngan pikan ma masa isin Desember arjar shipho ha tu por jong ki ISIS la khraikli sangut kitin boy ki kemut ki khat sao khat lai ka sao sang Jerusalem la khraikli ki hamusul ha Iraq kini ki de ki samlalut kim de ki pastor kim de ki tembasan kim de ki missionary ki de ki khon balang tang ba ki te ki ISIS ki bi ki ban len yu Jesus Christ lim kum ta kin mat da kawat rendang pa panha be khli jugi madan ngasi mundur ke perlu gini samla bikin ong tomat tang bangi tingimlen yu Jesus Christ syuku amat urundang jongi simat ngamundur ke ka ba ai bor kini kelong tang ki samla lut bakin jiet ya u Jesus Christ bat bakin numlen ya u bagi kloy ban syak ya kajing syak pasir kitab klam syak tie nak tahu Jesus Christ kisni ke banangwan kat gum kajing long jing man jo berthai kumbal thot jo blai kajing bisitom ben baki jing ja kijing tu ben makrau kan dangwan kin sawan ni haban khre lupai kata tang ba ka ba gidi pernah kamut tang sapang kajing bisitom ben handai kamut man kasni ladanga it yau Jisu da kajim jonga baropar bangajit ban peso bayu ngong mene kalong kumaba gidi namar bahang no dang kaja katoi jaka puli hasno ngathau ladang ada ban pensong pa Jesus Christ ngahab ban pensong si yano reyano ngalaban syaban ben ngalaban syale ben ngalaban syakentat syarut namar bangayeng akan orim ke jong Jesus Christ kata kalong kumbaba gidi pernah kabalai bud yau Jisu u Thomas Hale ulaong Christians do not follow after an idea or a philosophy or a political party. They do not even follow a religion. They follow a person, Jesus Christ. Ki Kristan kemdei kinong buat jong kanu ka jihikai. Ne ka san perkhat, ne ka seng san hima. Kemdei ru kinong buat jong kanyam. Kidei kinong buat jong brio. Bau tau long u Jesus Christ. Nganget habau Jisu khat iksenran ban buat yu. Kamut tang ban buat kat sebaulet. Hagaji sa kisenran jong u nadu khat arngut ban kiwei ru. Kila buat yu kat sebaulet. Wat haba umpat ong ban le kum taru. Hendrai ka jingmut ka badan hiti gentien ka long. Ban buat nuksa ya ka jing long jing em jong u. Ban kongu ha ba pau. Hagi kitien berkikam. Ya ka jikai jong u. Kalong ka ban sot nak kata semen kebat mai ya kinuksa na kajing long jing Jisu ban nyutang ya jika ju namar bahaban pelit ya ka borok kowe bat borok kilong ki bakordor ban penyakhlat ya kajing im jong u na jika jong uru kolong ba namar bau Jisu im kumbau hikai
But he kairu mbau im. He practiced what he preached, and he preached what he practiced. Kejikai ki bapau nam jauh Jisu ki bau nolong nuksaru daladi. But ki bala ai men sim ki babun ki brio. Kentuk yu Mahatma Gandhi. But Martin Luther King Jr. Kini kejikai halorulum Sermon on the Mount. Lenong San Nyo Gospel Matthias. Ngan sulis hangani ka tuk ani kini kejikai banginnya puson lengkot. San lai dukat ar Matthias kekeren Jepang kaji suk kebaisya bagi ki beatitudes suk ki beduk kemensim suk ki basngausi suk ki batkan basleng gohok suk ki bajemnut suk ki bakho jakatonut suk kita ki basya pensitom nam tak kerteng jonga ki basngau thu bahabala but ya Yesus Kristus ngin mat ya jing sosi ngin mat di pensitom ngi hakadawa ngi begini mkhoj begini mohok begini long ki bajemnut tambah kisno suk banle ye kita ke berok namar belok semran ke jong Yesus Kristus ke jengkhot balong kamulu ba jing syai jong perthai ka jengkhot balong kamulu ke de jengkhot ke jong ujisu pilong kamulu jong perthai ke penbang ke perthai lada kamulu ke kelabelat stamang berat mereka ngasih perhat hato kamulu kalak ban melat ni sa kamulu kam pelat ngambat juyo ban mat de kamulu ke belat tang bai mat kamulu kalak ban kelabelat kaumut kalak ban jekhliano kalak ban syak kontaminate hadu bagi ulang bebenor kam syaka hari kamulu daladi hi ke kamulu kaba penbang kabal daphi mok ngisu thu klem kamulu ka jingta ka bangi bam mulu jingbam ka bangi bam kambang lastang kitu ki bam kambang bermulu tene ke jing bermulu khabdei ka ba da antat da tho namar haba bermulu kala ban khang mulu banyak bak thang mulu badala ka bakhlem mulu ma bang thang mulu ti phim long stang ban bret de pilai bang kan no khmat da phimat bak thang mulu phimla su ban bam ti ka long ngi kesang long kum kamulu tambah kamulu ka pen bang ngi ka perthai pen bang ngi perthai mdei kamulu ka bak thang mulu pat ka ba hadu ki biru ki si na pat madan teng kristan ngasi orang kristan ki bak thang mulu thang mulu nama ke Jisu be ka sebal kada ba kan stang Jisu selap tong Jisu selap nyam da song taksir nyam da song ha ya kan du ha ya bro yalap nyam be bedak jing teng da ka tu ka holia dan da wati baboro ka bai kendu di bubop sudah ki barung kam je banga nyalap sudah banga kata ka jing long kam de da long ta ha college hindu perlok ki perlok kim thaji Jisu mesti kendu man kesni dan di bawah office bilik dalam kam ki empat long nomor bai iba idang duai Mana fatwa office? Sepuluh dosan baji kemudian ke perduai. Kibri bantu kam kedi banyak kendu. Katu kedi kejing thang mulu teng. Keba pendom penban. Ni kekam jongi kesang kedi ban pendom. Kekam kesang kedi pendom menrai ban penbaha. Da kejing long babaha jongi. Kejing jamnut jongi ketien ki bami. Kejing keluar banyak rap. Kamu sing usah sendai. Kejing syai kalau kum tahi. Bangin numile markel yang enrai da thap siliang pencak siliang. Ngan nama kibun kini pitang sepulehi Matthias san renyu pilasung tu nantaban i kinong sun i basun ngi bandwai nanti bale ben ngi ong Jisu ubalai cuban hap slap tahi bahiyeng jong pi upan hap slap lang ya baro khot te piru i ya baro nanta ka ais nei ya bakal ai nuksa men ka ketika dia ka di banti ketika mon ka ai bapinyo euro ani kibriyo ada kamwat banyo ya kabainong no blay sepangga jing duai ke baju su hikai kesendan banduai bangem dei banduai kum banduai balbun ketien biet namaru khpa jing bane ulatip lupa teng ngi duai ngi bun ketien biet bangi kum kesendan ju se gibatip gitu jing blay ngedi banang banduai ya ka bade bala pha ngi banduai ngedi banang ngedi ban bun ketien biet nang ta teng ngi kum batai si ublay ru ngi ya thu ka ju su blay ka blay udai baklut ublay baklet biet Andrei ublay ulatip lupa ong kasam ong dai shwa bangan ang bangan ong ublay ulatip lupa ngamo dong ayu nanta kispa joko beneng waktu ublay wat kencau kispa joko perthai kibaka kakading kalaban bam kenyang kalaban bam hari kencau kispa joko beneng ublay bakaspa ong Jisu phimla ban chakri arkan rat phimla ban chakri ublay phimla mesti kaspa pengam daketin maman kabamut kijing subha ki pleasures kijing subha jong perthai phimla ba chakri yak perthai baju blai kijing kuslai jong kijing Jisu baju kuslai phang kijing em
ban baham bandi mau boleh utip kumbau utip ya ki sentiu ki skot ki sem ki do khamtam ki brio ngin wa chi ma jo boleh le kamon ko jong u ya ka hok ko jong u ya ki e bro on sa ai lang tam nang ta ka e fiton kam no boleh pan wat batit very simple formula fiton kam yu ka jing pi ko kam ko jam pi ko ban job ka jing le jo jim pi ko jo ka kya pan wat batit da ka do not baro ka khadok ka bakhim ka bangalap ong men ne udieng bagi so jong u lai thu ya udieng na ki so jong u usundan ude ban sei so ubam don so on sakhet yu on sabet yu ban thang hagading hari udieng uba sei so ulong udieng uban sei orung sia ka jik su ku jong u ubalong ka jik khu ya ki wepat nang ta ya nu boleh wi thu ong dan sibuk orang atrai nga de ujong me te nga duai kerteng ke jong me nga pen khia kerteng ke jong me nga be ek kerteng ke jong me jisu nga mi thu ya pi nga modul dakat kita ke sekri ubelai ong nga mi thu te mano ya no ubelai ni thu nang tau kren sma adat kinorim ka batei lor mo seng ka batei lo siap kini ki long ki bangla sot da pipuliem kade ke bentar ka bangas nat ka bible Matius san haduh nyau gi khot haduh san haduh nyau lai tli kel nong ke ji kai halo julum ha bangasot ye ni khasau tuli ke ji kai na lor kini ki we bagi ji kai ki bang kwa ban ka ma honi ki long ka ba iet yo blai ka ba iet ki permajan bu ji suang hukum ka ba khrau tam las din ki kum boro ba ji tul pa boro iet yo blai da no da mesim da ka jimut da ka bor boro kedih hukum khrau ku baning kong ka ar klong kata i permajan kumba ila di nang ta ka weipat ka burom bar ko ngu ila kimi pa kata ka di ka wei ka ji kai ka do jisu ya ki no bur ju ik sundan ki jau ka ba it banyo ko ar kamariang kinuksa ki kai jisu ki long barbo ki busim na kamariang ki ding sentiu ki sim ki mar ki mereng anta pulir roman ko ki siti no no fra ka ba upol ko pangkajing kamariang baru kaya uot lang kijing tablok ki uot lang nama kajing jot kajing pra jongka ngidi ban it banyokor kum kisran du Kristus anta kijing guys pangkajing sha jok beneng bat kedujok ki bangi de ban sultu syai kenang ba ngin penti kena ba ka bakut jodi bujui kan dei ha ka yek song ne bu Jesus la pun kret nam ta jongi boleh nyerap yang ini bangin long kisamran ki basisha ki basung thu bat pediang hun mersi me kador jong jong samran bat ki bukut jing ban bu je jisu hadu ka bukut jong jing im hadu ka jong arsien jong badan ko ki jirwai ko ka jirwai ka ba ngi badan ka khoros ka ba alai puar ka jirwai ka ba ngi snat ban wai ka ba ong ka khana ka dei ka ba la tho the way u syagri jong blai pastor Simon Kimarak uba najurhat asam ude garu uba la penwan ka jirwai ye kintien khadu jong way u kristan nabling kristan ki benengkong jong ka di Garu Hills u nokseng uba swab on sa penyap ye u ba ka ying jong u na ka bentak ka gospel ula ong ini kitien ngalakut jeng ba bu jisu nganom phaidien kita dikentin ke jong tau nokseng we ni ki garu we ni kristan na tan dari Garu Hills pastor Samuel Kimarak ula thau ya ka ha ka jingruai but we unong him na po mereka William Jensen Reynolds ula pembitin biang susu ya ka jingruai kumba kalong menta bala penmi ru ha ka senam ka ndai sebab sekundai ha ka assembly songbuk ka jingruai ka ong ngala kut jingbut ban bot yo jisu kanong phaidien kiwei la kim tre nga marwei ngan bot perthai ngan eno ya ding phna ngan ba kat no sin ki pramait bi ngila jurwai ya ni ka jurwai kadi ka jurwai ka bangi di marwai man ka sgi da ka ba mut du ndu ka do not da ka jing mut baro ban bot ya u Jisu Kristus kari kajing khot sha kajing long sumran long kat bolong dengan snow ngan om phaidien tu blen kurkhu
ia kini kejikai nak bentak burung jangu. Amin. Ngila poi sebawai jong kejing meni kejing yu belai. Nginyarwai kejerwai kaba lai spak kendai kundai. Lai spak kendai kundai. Lai spak henyu penyu na kabarim. Bat hadin jong kani kejerwai ngagerpa di teman basan bi khongwir bin bu lang ko kejing duai bin pelat yang de kejing kerhu penwai. Mensim jongan nanglej kilom ki badang sa kimlong kam krau ki wei balala jing shep ting ba met ki jupung get janga ba ki basa ki kam krau ya ki wei ki jing ma kejirwai ka ba lai spa ka dai kundai lai spa nyu pinyo na ka barim. Mensim jong anang le kilom ki badang sa kim long kam krau ya ki wei balala jing shem jing ban bum nge ki ju ben nge yang ba ki basa ki long ham krau ya ki wei ki jing ma ka ju ka boru blei ka ju ka tin jing im ka jing ai ka jing ru ha u na men barem jing klon jong abun jan jing tu nge jong aru ya ka jing ai na bun eng ju nom kim la pendu. Nganya dua. Sa sisien patra be ni phai suka khat kiding isne ki chongle. Man aingu eme ko kanra nama ka ktin ka bakodol ka chongle. Ha ka bangilala banyak sengo kan ko po. Yang bau sakri chongle pasto. Ni aingu kana baru kan ko po ngirangi sengo ka ktin ka ba in ka chongle. Ka ba pangken mau ini. Ka ba khot ini. Bangilong kinong bo kitong me ko try. Hoi kam tam. Haka bangin bod ya mi salung kalwari haka bangin baru kita